Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sar, ngale embek te idea nga kwa uchna. Tipe ay me silent bomb dari mbek ko. To gote. Nga dawai kwa uchna. Ketika dawai smart tangan. Bibi kap tu por walai pistabam khawai. Chatau man sen le. Tabon boy ke bam gudi dang la silet pi wam de pi bam long. Ada de pi bam pada kot pi. Telah te dawai uchna bu pi chidi ni chikuli. Hadir chipau mini. Biar saja pelak nak popi, kuat yang piu bam biar, kata paksur pak dong. Terjahan me ulai kemat deh. Tang tu warim budet mechna teman kuat mechna lagi teh. Tu warim dah beli hingga. Start silent bom, gete dah buat plan ya kah? So sansnya mesti jangan depi kah? Kublai pi ki parlok baro hakani ka por sasisen ka pediang sumhai pi shakani ka program ki sao ayam ki por balawan ra donong san hima ti parlok kumba pilji ihin ka por hakani ka program jongi ngilawan ra ya ki reu kongsan nang tapade ki reu shampang ki ba an pen sngap ya ki ki baki ki ya lenti ha jing im jong ki ha kam ga bagi don badru haki sap ki phong ki baki ki don lamba ka jing le ka le ni lamba ka jing le drama ngila ban ong mo te kum ba phil imenta ka kenti jong ni ka program nga don lang bat kene ka kin ho nang ni no po East Jaintia Hills ho hadin ka jing yo jongi banyak keren bat kawai ni kikin ho na po joai kata kata ke ciung ti kidon ki porlok ki ba ai jingmul lamba ki comment section ba balai pim le banyak keren bat kikin hon mega fun bat ngangit scam porlok ba ka ke bangin yo banyak keren menta bat pin yo pan sngap lingba ka jing pan sngap jong kini ki porlok jongi ka ni ka por kan long ka jing bentoi pi bat pin tip syapang ka history jong ki ha ka ni ka por ti porlok ani ka por ngashim ni ka kabu baro kelum pada pijang sumhai pijang ni ke program jongi kisau ayam kipor pada ni ke program ngin yo banyak keren ngin yo banyak play jingmut kendiat syapang ka kam ka ba pipile namar bakum ngilatip pipilong kata ka kinhon ka ba de ka kinhon biria mo ka ban wanra ye kita ki komedi nang ta pade ba pin penbiria ye ki breu ba ki pat ba ki bajupat ye ki video jong pin ka post ka por tinga pendang sumhai pi syak ni ke program jongi to ngin sedang no da ka ba pin sim ye ni ka kabu ba pin pen itho yala di barok gi khot jong ni ka kinhon bat kanungut pi don kerteng jong ade wan bun bare te bat keni ade ka tim jong ngihi kamde jong nga han rai ade jong hi te nga kerteng u marson ha ka video ro ki ju khuri nga kum tai ka kerteng tra jong nga ro de marson sharma kerteng jong nga sai bor bare Te kerteng jonga de army pakem bat haka komedi jongi ki supporter lani ki fan jongi ki syaikat nga makhian lani sar tengal bertujo amos nakar ka kerteng jong nga de u morning star sharmang ta ha ka video ro ki syaikat nga morning star sharmang ka kerteng jong ade Johnny Sharmang ta badha ka video ka bangi ju le ki ju khot yenga ba John te kerting jonga de Marshall Pakem but video ki ju khot enga mar ka porlok file ngomentan ka to gare jing pen itho ka bakhan diat ha preng jongi he ni ka por ha ka bade ka kerteng jongki mentang aku ban bu ka jing keli ba nadu menu pila sedang ye ka ni ka kinhon jong pi mo ka jing sedang jongi ya kene ka kam de namar ka jing do kam do jam namar ni sedang ka ha ka por lockdown ha unyau turik September nem arjar arpeu ni sedang ban penmi ya ka wei ka short video ka don tang 10 minit na entah ta ha kata ka video kam don dialog kam don jing keren re ka don tang ka acting te nang tang ila upload ka si YouTube bat ngiyo ki comments mo lang ba ki viewers ki supporter ki ko aingi bangin man sna su ek video nang ta ngiru ngi lasdang ban ya perkhat bat ban trei hagani ka kam pi baro ki badan po ni ka kinhon pi dei ki baya shong ya sa kini ki thain bat kani ka snong ka ba fi shong pi sa ki khot kumno baro hangni ka bangi don ha ka tim ka jongi ngilong shipralok nadu dangrit ngi yalong ngi don ha ka ju ka snong baro ta ha ka ju ka balang
Ba kajing sedang jungi ya kini ka kamru day lang ba kajing sing samla ngi sai don ka program ha ka Christmas ngi sai le drama bat nga la ban ong ha kini ka por ngilong ha kini ka por kum chiing sistem namar ini ru parajonga ite ru parajonga te ombak ngi don kajing yede barok ngi don kajing yede Agani ka sinong jongi ngidon arbenta. Kani ki khot bangi don taga dong perdung. Ka khot ga jala phet berisutunga. Bat sete ki khot jala phet berisumer. Da hangne bangi yashong esa te barok ka long kaju. Ngi habbe hapok ga jala phet berisutunga. Taga dong taga don ni ka jinge pher bar ka jinge jinga malum mala. Ta khublai shibon nam ta to ka jinge thu jongpi. Tim kumba I weni ki khot jong ka ken honi la. Patai haka bade baka jing sedang jangan ni kekin hon bat ro ka video ka banengkong ka ba pi fila upload apa YouTube ma kai ka jing ken mau jong pi hadu menta ki video ki ba pi fila pen mi kilong kita ki video ki ba ki jing mut hadu kata-kata kat kum ka jing ken mau jong pi Ke video ko ba kijing mut ba hadu menta ka de ka maya MK te nadu bangi sedang banya akeka te ngi shumut banya thau ya kata ka dialog ka maya MK Henry nakata ka video ki viewers lane ki nong supporter ki mut nadu kata ka por ki sedang banya tip yangi bat ban page ka channel jongi te haden nang tabat ngi ya mudur ba mut kata ka maya am kam ka de ka badon jingmut hadu kata Henry ka jingit ka biangi ya don kam maya am kam gemut ka jingi badan kam dai ka jingit ba don kam Ta suntan ba fila pen song nong rim ha ka bade bar kata ka jingmut jong kata ka story la ne kata ka play ka ba fila pen mi ma tingan thara ki perlok jong ngiru ki bempat yo ya kata ka video fila ben pen but to haswa ba angin advertise la ngin pathai ya kene ka channel jong pi tingan kwa ba fin ya thu kan ka ek kerteng jong ka channel jong pi but hatu fila don ki bakum ki no de ki rensan la kalong YouTube ne Instagram ne Facebook ne ki ide ka kerteng jong ka channel jongi ka de ka megaphone phila ban shem ha ka Instagram ru ka don bat ha ka YouTube te phila tip lepai ta ha ni ka por par ngakwa ban bo ka jingkeli halor ki kam ki jam ki ba pipi don nalor ga ni ka kam penbiria hala ni ka kam komedi ka ba pi baro pi don mo don na pedeng jong pi ki badang ya puli ni don ki bala trei don ki bala don ki long yeng long sam ni kumno ngade ngasyong hadukan performance step te ha ka performance ngi tanga le bala mystery ya umarson bat ya morning kila don hila ka jong ka dukan ka business kum ka badi mobile de ya ka bar jai ke du jai tiar ba ya de panga mobile te nang tapat te ka mar kadang lek pule te cyber te padon kam don jamre te army te dang uru utrei bala misteri te amos uru kumtahi de nong bala misteri te baru Pak John te kani bala dep te ula trei ya jing trei ka tu gas agency tong suntanat namar ba nalor ka ni ka kam penbiria mo pi don lagi jong ki kam ki ba pi da pele jingmut pi trei li kita ti ka ba suntanat hang ni ka long ba what happening ka ni ka jingbun kam jong ka jingim na ka batamat pendam ya kata ka jingdon kam shimet mo ka pangila aban ong ha ka liang jong ka pisa ka ai ka ba penlong pat ye ki ba pet ye ni ka video ru ban yo ye pi ba pilong kata ka nuksa wala da don kita ki kam ki ba kano ru henrei ya ka ai ka ba pi suntanat ban le pi ju du jingkermen ban le dei ti ka long sha ka ai ka jing penkin mau ru ye ki bre ki badan sap bala da pidon ye ka no ka sap phim dei ban long kita ki bre ki ba ai daw mo namar ba haba pidon hi kita ka jing tumu ban le ka ai nam ta ka ba ha pide ban nyai bet shakman mo ka ai ka ba penlong ye pi ba pin nama ko mangile I ba don tang wei kan thai po ni ka group dei ti ka ai ga ba penlong I pi ban kan thup tang I wei kan thai ye ki ba bon ngun ha ka por bangi sedang ya kana channel tengi mut baban bangin ya bun kat ne tengin ngimutang ban ak biria ken ngimutang ak biria tenre hadin nang ta te kumba marson la ya thu te ki viewers kila kwa ban
kia kwa bat kia pan video susu te bat ngi ya chna da ka content onda ngi la chna content bat ka don kam da ka address bat kiwe ki ja role te nang ta ngi la khot sai ka ban ne don lang bat ngi te namar ba ngin padangin le kum kan theru te amla hire don kam na kentai mo dan kam na kan thei Shpangani ga acting te don ra ba hikai ngi te ngi ju sha page sha video bat ngi ju ngaru yala de hinga ik bhaya ga ni ga comedy da don haga english lane haga hindi ru ngi ya ka comedy te ngiru ladu bangi dang read te ngis ngi tenat ban ngi la sedang ya ka ni ka kambiria jongi ban le shwa da ka drama te haga haying mane jongi te haga balang jongi ke sha don kum ka Christmas week ke youth week women's week te ngi sha le da ka drama te nangta ki ong bai nangta ka sedang ka acting jongi na ka drama shwa te hade nangta ka lawan sha ka ne ga ban ak video so kamu pisdang na yeng mane mo ni sedang daga yeng mane te hadin nang ta te don gawe ga jing sing presbytery bat kila pha yangi naka district ka jongi bangi don te naka district jongi kila pha ka balang jongi te bat ngila lecheta bat hangta ka jing sedang jongi ya ka acting bat ngila shna ya ka content bat hagata ga drama ka bangi le haga presbytery nga kan ma da baro ki priu ki badon sau sanspa andrius pa ngut ki priu tharai te ki arkhi bhayangi ki itanat bha jing le ka jongi te ngi kren ba haga kten ga jongi haga kten la jong he ke te ki sing tanat bha ban rakhi bat nakata ka pensa kan ma ngi hadu menta te haga acting jongi ru haga video jongi ru don ki tradisional ke jongi hi ki ong ngi balai phim keren daga keten sor kum ka keten juai kum ka keten kasi te henry ngi amut hi ban le kum ta henry ngi ong ladangi keren daga keten sor te ngi mla ba te kalong ka ba sha changi ong galong ba si dur la ne sniu ka sniu dur ba ladangi la ban keren keten jongki te nakata ken te henry ondangi le yo iya ka komen Henry ki briu ki ba shasor Henry ki ba shakawe ka shinong ki ong is ngeu tenat bhai ka ktin ka jong phi te nakata ngi yo bor shu bat ngi yo mesin shu pan keren ka ktin jongi te man shwa te ngi ak daga ak video te ngi keren ka ktin hindi ken ngi hagajing perkhat bat hagajing thmu ka jongi ngi ong kane ga ri ga jongi ga de ri India bat ngi yes ngeu thulang ka ktin hindi tengi ong ngi de ban ak daga ban keren daga ktin hindi bangin yo yaki viewers lani yaki subscriber daga million ngi thmu gumta mana ba bun seluruh vi manon em kata de tang bagi ya thmu tang perangi ken long ka jistu balangkot ge de ga jing ngeu thu balangkot ka jongi ngi thmu ba gumta ta Henry tengi la dep hi ak ka we la ne artli bagi ya keren daga hindi Henry kata te kam don views hadu kata Henry penban ki viewers ki ongengi balai film keren daga keten la jong balai keren keten hindi tenang tapat teng ngila no ka bat ngila sedang men keren daga keten la jong sa tong isu tenat mo na marba wala da ki ki jing kentul ni kita ki jing ajimut ki wan ha kata rukam ba pinle da kata ka ktin jong ki wei pat la ne ngala pan ong wala da ka ktin apa ka bri jong hunyo trap ru Henry kaya pher pat na ka ktin snong jong pi Henry ka bason tenat ka long ba piele ban penne pensa pat ka ktin la jong pi sarong ya la ka jong ti to jaj ba phila pan mi men tandai sa phang ka ktin jong pi ka ka jing kren jong pi ka ba phi kwa ban ai ku blai ki prolog jong pi la ka long na ka ni ka snong ni ha ka jela hi barok ka wei ta manga kwa ba fin kren da ka ktin snong jong pi ka jing ai ku blai na mar ba kila krshani pi khuble shabon ya phi pralok waro ga wapai ya ga channel bad ya wa support ya ga channel yung i haman la ga por haman la ga video te yu ya phi go pa ya ga channel yung i te mut pius khet phi ga jing maya i hadu kata te hadu wa poi chwa chrai la dang mp go wa chrai i wa to slim be pen mi video
แต่ก็เตก็จิงชรายองพี่มุตวชนพี่เห็นเลยว่าพี่อยู่พี่ก็เตก็จิงมายาละนี่ว่าก็มู่พี่อีแต่นี่เตดาวแต่เคลมมาพี่กินน้องป้ายอีละนี่กินน้องสปอร์ตอีแต่อีมีอยู่ปอยชินุแหละหาดุวันนี้หาดุกันนี่ปอร์กว่ากัตเตหาดุกันนี่กันตากว่ากัตเตมันก็ปอร์กว่าคอร์ดอร์ภายอีกัดkamuมาpensilakiang udaman kamu unong reporter yung ga nong san hima ta hadu opo introduce o yi ni ba man go ga wa da koridor ba i hadu kata ni ba da tiplut ga jilla meghalaya i la do mentu go sngi ni ba yung phi te ha ga channel yung i dem em ba go tip ya i tang bon gi wam puyo ya ka te lang ba yung ole ada pon ne lang ba ga ni nong san hima le te la do ni chakmat yuluti mudang timit chu bro i te khuble sesen chibon ya phi wa pa ya ga video i te ile lini jakmat temudang chna chu i ya ginu gi content open mi video chu i da wa yu bang phi da go yu suk phi mud ga comedy lo em hi go bat ga moral lo em hi go tem hu ak comedy be sian na klem em go moral ni ba man em go comedy le te em ba gani VR video dep chnai ta ladam em go video la mut ladam em ga comedy te mut gua boring te gua pai lam em hasnya suk ga te i kamu da sedang higa na ga comedy te ule ba da ga comedy hi tang halas hi chwa pukut higa video yung i te mut hap em go moral lai te se mut ni ba yogi khna control le usnya suk upai te gi wa he le yogi usnya suk upai to khublai shibon te parlok philai usngo mentan gitu ki de ki jing ai khublai na kalyang jong ka kinhon mega fun ye phi kinong kersan ki ba support ye ki na ka por but hoj kum bai ong mo bangi hi kum ka slam trekam jong nong san hima kat bangi la nginyele ban ya nyele ban lum thup ye ki bre ki belong ki re kong san ne ki bre ki badan shisha ye ka sam man pen sngo ye ka ai ka baki ki laya lenti ban ngai scam ko mo jong ka por kum ba phi ju kersan yang ngiru na ka por kin mau ban kersan ye kene ka kinhon mega fun kani ka kinhon kawan ra shisha kita ki video ki bakit jing mod bat ki bakhya kata ka jing perkhat adu kata-kata ban ngai scam ban ngatip bro ba pinyo shisha kata ka jing mentoy Slim pai te payum poi atau bamja chuai. dapoi de phone odang tu dang dapoi yung ni bande odap sune munung te mi do khana o man dapoi yo i karya direct you surprise na mo dang tu slim mole wa che de ni do ja kate je dapoi hey surprise le Bana arti mnes ni bade me. Ti baga. Yak sekejap. Halok tem. Toto yang lang ye rai yo. Me chom le chom. We are le. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Man kap nui te roi chwa pitang ke ngpuyo. Apa dep a sa te roi. Tak. Jangan ni kamu ni. te hatu pidon kata ka jing tmu ban pene pen sa ba ye kene kin hon jong pini kumno yo le sien da la don kon don ti la sha de sngom ye don por sho me ban ya practice kum nem tai Ha ka jing tmu ko jong hi dengin pene pen sa he ka kat bangi dang ya don hi kum ni kat bangi dang im hi te nang ni shakmat te anda bangi larang ba abriu te mtip ra ka e ban jia shakmat Henry yo le si don na pedeng jongi kin don kun debatkan bun kam meki
lani lada kimla ban imja na gani te kin lek bela shaway kin lek tre shaway te ya kata ka ba shakmat te ngimla arban ong te hanrai ya ga menta ka bangi ngin ya ong hi te kat bangi dang ya don hi kumni te ngin ya le ba ya kani ka kam ka jongi ngin ya peteng ba ni ka kam jongi to ha ka bayade bat ka revenue te kum ki youtubers hi lene barok ki youtubers ha ka perthei ro ni siang thu ka YouTube ka revenue jong ka kamla ban besai ni namar ngi siang thu ka way ka video minimum ngin yo minimum live he hadu $4 te ka jing pelut por jing ban sina ka way ka video ka simpo da kita yo ta yang siang thu kata ka jing siu jong ka bag revenue ka bangi yo na YouTube kamla ban pendam ye ka jing don kam jong ni te Henry ngile ya kini part time kamri ra full time te ngila ban manage ya ka kami kata ka jingyo jungi te pi ha ngi kham im hi na ki live show te kataru ka generate income yangi ta ki kini ki bangi le promote ke ni ki tu ki apps ni itu ki sponsor te ki turu ki generate income yangi te kimla ban pendap ya ke jingdon kam jingi kumba ki ju siu yangi ki salary ha bangi late tray le late bela tangba ka yarap mai ni sibon te ngidang prokhat ban le full time ya ke ni ka kam ngaru ngala quit na ka job ka jing tray jonga Ufla ino kam. Ngala ino ya ka kam ka banga ju tray office ang te ha gas agency bangi prokhat ban le full time ya kene nama ngi ya ka market ta kala ladangi troi sitom ha kala ban ai kam ai jam yangi kala ban siu yangi haka bangila sya ban pendon kam kala sya ban ai kam ai jam yangi baro Ti ngikermen bat ngikit bokit ruang ba kani ka kam ka ba phile kan orlong kan long ka ba saiso bat kan ye piteng shushu ban penmi ya kita ki content leni ya kita ki stories ki ba ki jingmot bat ki bala ban kata ya ki ba pe ya ki videos ki jongpi mo ya ka story lani ya ka no jai ka content bang ya yo ngim da khia jingmut bhadu kata ban wat story henry hagani ka shnong jongi ro don shibun ki briu ki ba comedy ba te ngi shim ya ka story jongki ba ngi saat ya ka telada ngayo story khandiat tengaya thu ya gini bat ngi la ya pelang lut ngi ya sejing mut lang tenang ta ka story jongi kanang jurong kanang bang nang bang lada uniu yo story lada uniu yo story bat waro kat ki bayo story tengi ya phliu jing mut lang bat ngi ya batai lani ya pan bha shu ya kata story nakatu te dei bat tho ya ka tu ka story bai aklang bat ki te dei ke tim jongki hi te ngim kli bnia re ka ba chna ka ni story ka ba thaw ni story ndai ka jingyo ka jongi na ki te chibun ka jingmut ngi yo na ki hagar kom shooting ru ka ya pher te ka don ka jingya pher kar kom shooting ru bat ngi te bat ka story bat rukom kren ru ka ya pher hi te bat nang to ka jing yo jingmut no ka jongi na ka to ka story bang ya aklang bat ki ka dei ka basing tenat hadu kata he ba ka to ka story ka walam ya ka jing sneng yangi ba ngimde bandi ya ka hok henry ngi de ban jit hi la ka jong hi ya ka raj ya ka jong hi te mut kum tu mut ngi le yo ka jing sneng ka ba khrau bangi de ban jit ya ka hok ka jong hi om de ban di ka kum tu kum ba dis year ko ba fidi Tam lelai. Tah kini ko por ko ban poi pat ka video jong pi mo. Kat kum ko to video ko ba fi pen mi kan ma ko to ba fi klat bit. Hak ba de ka to ka scheme ka pisa ka ba i we ni ko jong pi la IAP kan ma dei ka to ka pisa ka ba fi yo na blog ni na em to ti ka to ko pisa ki IAP dei. Ti hedin to pat pi klat. Ti ya ka to ko story balai fi long pi penwandor to ka dai ka story ka ba dai shishani ka ba fi shu parkhat hi ne fi sa tho no ko ba fi la ong ne te na ma ba ki don ki bre ha po ni ka sna jo pi ki ba comic sudam ti hato ki shai don mo ki ki bre ki baklat bi ko baklat ma fi te hato ko video ni kum do
Ya gatu story dengan ya tu ya ga jing shishahi gatu ha gatu ke benta ke ba ngalek kelet kadai ngi kopi ya kana ka film South Indian te padon ki bampat juyo iya ka te nang tangi ya shim be ya ka bat ngi la pen per tang malum mala Oh kalong kumba fin kentu no kanyi ki pat ba kani kadon ka jing seri bat katu kum ta kila ban pet katu ko film ro dai katu kalong ka ka bangi kum ki breu kata ka bangi ong kata ka natural habits dai ka jing melin jong breu ban klet bi tin ka por mdei tam ba phi le biria katu kum ba phi ong mele katu ka dai ka moral ni ka jing sedang ba kanu no ka kam ka balapan khamti le ni ka bala ben shet hangi ngi de ban long ki ba kit khli le ni ban long responsible mo te ka long shisha ka ka video ko pikit jing mot phi hatu ha ka bai de bat ki jing kershan mo ha ka bai de bat ki jing kershan na kaliang ka district administration le ni na kaliang ki bor sarkar ki ju one le ni ki ju approach ni ya phi ban ai project le mi phi ba phin shubu ban le ye kita ki project jong ki ha kata kerukam ba kan long ka awareness ki pa ba chisen de ngi le yo kum kata naga sarkar jong ka PHE tharai PHE ngi le yo kum ka ban le ya ka live show ha ka performance ngi cha yeu kum tu kadai ha ka phang ka safe water omdei ban pelut phut ya ki henry omdei ban pelle jaklia te omdei ban pelut pathar ki henry pendon kam ka da ka limit ngi ai awareness ki pajba dega ka badon kam namar ka jingkerdu ka jongi sakane ka thain ka jongi ka long ka pa sharkhe ba te ha ka portlang nge thet ba tenang ta ke PHE ka mut ka ai ngi ka to ka banta ka jongki ban pen i sa ke briu ba dei ba kat badang pahu phi kat dang yo ya ka dei ban le kai dei ban le pathar dei ban lut phut henry dei ban le da gor kom hi da ka limit kum kata ta pat don re namar yo le sei kim pat itu hi yangi henry ngiru ngim ju le pan hinaki te na kata ka daw sa boy tao ngi kermen mo ba aleng ba kani ke video ngatra ki pelok jengi ba pet ru yo ki ba don ha ka bor kan long ka jing kentu ye piru ba pai kman shakani ke kin hon mega fun namar ka de ka wei ni ki kin hon ka bala ban wanra ye ki jingmut leng ba ki khana jong ki wada ki long ki khana ki balong biria ne ki khana ki ba shong nong rim ru henre ki pat ba ki ba pet hi ye ka video jong ki kin yo ye ka jing ben toy mo nagaliang jonga tanga ju shat page bhaya ga yo Kapil Sharma show man ko ka show ko ba he bha po ga India long pp o man sim no to em no turu ga yo hi henry taga banung kong te nga yo no Charlie Chaplin ke tu favorite actor comedian jonga tanga ngaru nadu bangadang rit nga ju shat page u hadu mentaru ngadang page yo tara pp shat long shat stunat man proto bo di u ni kum no ban perthubut ye kiwe de ngimla te henry ngin le da ka bor ka jongi henry da ka jing shampang ka jongi ngam ju don por bhamo ban page film page comedy kumta te ngatang shu ya por de ban shong kum nong don por ban shong lang bat ki group te nga ong dei maki nga la ban ban long kumne te ngam don re favorite actor ne favorite actress comedian favorite comedian jonga hi de John Chris la don na preng jong pi ki wa ju pe yu te unu John Chris u de Christian comedian ta ka comedy jong u ka long sha ka u make fun ya ka society la ne ya ka ka jingduna jong ka society but ka comedy jong ka long clean ba te kamdon ka jingkren sniu la ne te nakata ka daw nga itenat ba ya ka jingle jong u te ngala ban ong ba u inspire ya ngaru bangin shna ya ka comedy la ne ya ka jingle biria jong ni rengkan bat ka moral bakala ban wanra ya ka juman toy ha ka imlang salang jongi I favorite comedian jonga de iwe na po India ta kalong kumbai thu
Wan Bun de Kapil Sharma nga sai bang ban pe ya ke komedi ya ke bau perform ha ke tu ke live show ke jong oi de the Kapil Sharma show te nang tapat Don Saiway ta de Mr Bean nadu ba ngadang dang rit nga sai bang ban pe ya ke komedi jong i Mr Bean nadu ke animation hadu ke real video ke yang ola Tiki komedi aktor ke bah ngaju itenat ban pai kida itena kathanjungi kum u maslek lene u bakdo Hey sekiatet emu kenal kone pam lo ba de emburu ne boy paga dei de boy bin kana de boy ngapa de bin kana ba hey det ông đòi boy de emburu kon de nas nhau de kwa ba ma chat suwa ba yo we chat kun tum Wait! Dewan ni kan? Yang sana apa? Yang ni. Apa? nga perbanganang rite nga sai pej bahaya ki film penar te nga itenat bahaya ka nga sngo tenat bahaya ka jingkeren ke jongki te nang tapat don ki aktor kumu komedian u Johnny Liver nang tapat pun ki komedian Hindi ro ngaju pej bun ki komedi pat ngam ju ngaju pej ba tang ya ka reaction jongki kidur ki khmat jongki kom ju le ba ki le ta kata ngaju bun ba pej ya u Jackie Chan namal bun ba ka film jong u por ba u fighting mo u klam mo u ju le ba ta ke bat man Jackie Chan hi man inspire bat bun ki wit le ki reaction ki ba best ba kamu ya muloi Rashpal Mithun Kamha Golmal The favorite comedian jonga de Charlie Chaplin bun ba tang ba banengkong de Charlie Chaplin be te yanga hita video khinmo to nga wino bangsur ba pa ya comedy ya comedian kam to te miu ong uvi favorite nga to nga jo bon sen mo jo pa gi no tem ti bu ong unu to favorite nga to du ku favorite sudah nga lada akchi lai Rajpal lai Mithun borok le yuduk gua chui mut mi ko pon yung ki ko ki le comedian gi te ki le man ko favorite hi te ngan liang yung ata miu ong te favorite yung ata du borok du favorite yung sudah Ti perlu fila ya sngo mentan kita ki jing pen sngo jung ki nadu John Chris nadu Kapil Sharma show Mr Bean ba ini ro ide we ni big fan jung Kapil Sharma but baro ki don ki jong kita ki jing sutanat mo kita ki rang biria ki ba ki sai pet la ni ki bagi ong tin pareng look up to mo ti nga kermen ba lingba ka jing don jong pi ya ka jing sutanat ban pet ki ni kan nang I mean same show ep ba pinang trade ya ka kam mo Aga jing kershan dangi yok ba te kat shabangi temu ban late shooting ki bru ki ai bor but I'm sending omdon ba chrai la ni ba khangla dangi re wadi iba ying ru ki kershan nga te what image nga ru ki akbat nga ko to ko film kata de ka mayam kam image nga ru i akbat nga but hakata ko film mayam kam kala long kiao yang na image long image yung pi la long kiao no ata ka story kata ka jing support ka jongki temut haduk mentaru ka yajbek judon remanu banu ba ong kinyo ka to ka acting jo pi ka mlong ra ka badai la ne don be ki ba baro ki ba support hi ngi
hak senong jongi ru ki support hiangi tem jodon ru ba keren ngi ke ru tang lada jia don kenu ko jing rap ru tangim ju pan hinaki ya ke jing don kam ko jongi ngim ju pen snge wisaki hendrai ngi ya persyang baik dala deh da ka tim ko jongi ngi ya persyang baik kan pala telada jing mut jonga mut lada ngipan na ki gajing don kam jongi ngatharai te ki ai be yangi hendrai menta tengim pat pan re tengin nang ya pej nang ne shikmat ta sa to khumle shi bon but ngakermen but ngakit bokit riang ba kum ba phila ong ba kai ka ba pp le menta kade ru leng ba ka jing yo jing kershan jong pini ba yeng asam jong pi ma ti ha ni ka por nga kwa ban ai ka jing khublei ka ba kerpang ki ba yeng asam jong kini ki khot ka kin hon megaphone baro ba phila long kita ki nong kershan ki ba rat ba ki ba ai men sim ki ba ki bumju penduk men sim ki haki por baro nadu bagi sedang ban penmi ye ni video bat hadu ni klimat ka ba menta badru ye ni ka snong hi mo kani ka snong ka ba pidon ka long ka we ni ka snong ka ba sai ai men simru ka jing khublei ka lai ru ka snong bar nga kermen ba kum ba phila kersan kum ba phia ai men sim ki ni ka por pinang yai peteng bandang ai ye ni ka kti ka mon kti ka diang jong pi ha ka ban a jing mut badru ban kentu ki ai bagi don kam ban le ta ka message lani ka jing kentu kan pham hi nangi kum ka tim hi barok ko wei ka dei ka ni yakinong pe lada pidon shisha ka passion ha kanu ka kam la ka long ka kam roi ne ka kam acting te kam vlog ta pinsem sibun ki jing en ringa kentu ye phi ban yai tur ban yai minot ya ka sap ka ba ublei la ai happy pinsem ya ka jing kemen pinsem ya ka jing kemen lamar ka jing tmu jungi bangi yai ne hadu menta kam dei re ka jing siu re ka dei ka jing kemen ka bangi yo habangi ya don be kum ni baro shitim ngishna video ka ai jing kemen yengi ka ai men sim ru yengi te bat yakinong page ru te ka jing kentu nangi ka dei be kani wan nam pensep ya ka sap ka boble lo ai happy te ya chakmat ta pinyo ya ka ka ba pi dei ban yo lang ba ka sap uble lo ai happy mta to prok phile osngo mentan ye gitu ki kentin kentu kan pham bat ki kentin I mean same namar ba kom iwe ni khot jong ni kin hon ila ong ba haba ki kendu kum ka kin hon ishna ki khana bat ki yo ya ke jingkemen matrai phiru phiyo ya ka ju ka jing bentoy na ka ba ini khot jong ka kin hon ila ya sama preng jong ni ka por bat phiru ka jingkentu hina kalyang ka megaphone ka long ba le ye gono ka kam khanang ba phin yo ya ka jingkemen ka kam ka ba bham le ka kam ka ba sneu kan le ya ka nu gono ka kam ka ba bha badru phin yo ya ka jingkemen bat ka jinghon men sim te parlok lingba ka ni ka jing ya kren ka ba lingkot ha padeng ka kinhon megaphone bat mangi unong san himangi la poisha ka bakot jong ni ka program ki sa oyam ki por nya ikhle ye ka por ka bakor jong phi baro ki parlok be jongi ki bana ka kinhon megaphone badru nam ta jong phi ki parlok be ki ba ju kershan ba ju ai pet na ka por ya kini ki videos la ni ki program ki wanra lamba ka rensan jong YouTube bat nang yai kershan shishu ko mga ong mane nang yai kershan yangi penkeu ya ki jong la jong badru ba ngin nang ya ai men sim khnam mangin la ban wanra bat ngin la ban tei bat ngin la ban penkeu shishu ya kata ka lariti ka jongi kum ka jai ben re rit pa ha ka ni ka por ko mga la ong ngila pois ko jong ni ka program nga ai ku play ka por ko jong pisa shisin bat hadu banginya syam yang ha ka wepat ka program jong ki sao em ki por ku play shibon